This is your stage, your spotlight. Hello, Meghalaya. Your story starts here. Nakajingla ka Samla Īamonlang kharjana bon poisha ka kardan top 6 hakaransan Yakob Shad kabla tip kum ka hip hop India season 2 kabla long ha Mumbai mentau snam hakakhat atare gunai tung araja arpsan ka seng Samla maulai pelun kalapun ko buram ya kani ka Samla da ka exceptional talent personality award araja arpsan ha polytechnic auditorium maulai Kasamla Īamonlang kharjana kadai nakasnong maulai nongkwar bat kadon ru ika jing sngotenat ban Shad nadu bakadang red hakarata kabal lais nam AA. Kala juya sim bentaru haki jing Yakob Shad kabala penlong hapok snong bara kasin beningkong bakalai sim benta ketika lempung Khlem kajing Nongiarap Pisa ni kajing betin lenti kiwaipat. Habakran bat Kasamla Īamonlang kala ong bamarway kala let sim benta hakate kerensan Khlem kajing Nongiarap menuru nadu kajing lut jing sap hakaliang ka Pisa bat kam Samla jing Hikai ban pentebet ya kajing Shad jongkaru Henry kidai ki basai lingba ki sap bakadon 5, 4, 3, 2, 1. Nangasdang siya na sinong ladihi na maulay ng kwar block 2 mo bakibu ki seng Samla maulay ng kwar nga ay kublay kiru na benta nakihi nga sasdang bangan kiyo bangan don kataka minsim gajing shilur mo bangan kiyo hakarinsan ha i-platform ibarit ng tuwan sa kiyo ha platform bahe ti di nakikin nga ruan sayo at kataka jing shilur hindi dambu makisyo hadong li nga numsdang li kiniki iki ibaro mo ti di nakikin makibu kiniki week iki iro kanya sasdang bansyat kajing yalit simbenta jong kanika balit mga ti kanika hip hop India ya ka India's best dancer bang alet macam snam bat kunju ri iwe ki even Red Bull dancer style mo depende long kalong suk ha ki we ki bapet ken long mangi pade ka shen jingjar ken bangin poi shidu shate na mar bangi ni hap train ha ni hap practice ya la de ban poi shidu shate plus ka we ru ga de baro jong ka India national te kalong kham e ken and plus mangi le lalong na ibaret Shillong Dakhenli lalong northeast mo lalong one na ka northeast mo mangi ti kalong ba e abha ken ni ban poi shidu shate na mar bagila bun ki contestant ki nong participate mo bana bun ki jaka ti ka kham e ken tang ba Shillong la pade ka de na ka jing minot ka jong nga mo bat kunju ru na ka jing ai support na yeng yang a email ki hinmen nang ta de ki family jong bar okhat ken mo kila support yang a tinga sala ban poi shate di wala kataru umdi de mentam mo banga let direct nga let chate ngan sayo hindi de nakajing minot ka jonga na du menswa mo long mga terang palat kasap ya kasap ka ba uai ublay long nga terang palat ya kanika jing Shad mo ti nga yai minot beken hindi ka jing ya lintili am ka de ka ba long ka jinjar bhate ni na mar plus ngili nong Shad am ni hapte hinala di sa kawairu ka jinjar ki financial mo tingi hapte hinala di ngi hap bandet chathe kam di ka bakay pangi omangin ya let hi kumtung ya tip hinala di tip long ya ka financially ay mo tang balong ba Shillong no pade ba ngadon iwe studio hapo jong ladi kadon po maulay ng kwar tina itu nga sa la bangan let perform shabar nga kamay ni ituhi nang tadi nga lay competition ya ladi haki local yu mo kishnong tinga shit let perform nang tuken nga sayo bangan sponsor hi ladi nga la ban travel ya ladi sa kawairu danga let travel ru bon mga let travel hi marway na mantingting nga berkat mo ya ka budget danga yalam lang iwe na armut long kan siyam jinjarte nga tinga hap berkat kini itar tinga yale ban let hi marway mo but sa kawairu nga kamen palat banaying long ki kumta mo ki ai ki support bet kenya na mar shani te ka jinjar ha mangi hasiban ong mangin let hi kin the marway shashnong ki we le long in let sakataru kadi ka ba jangai ha mo ti shong no pade ba ki me email nga nang ta ki hinmen long ki support ki sngo thu ya nga mo long banga ya hata ka linti ka ba bhaya ka ikasap ka banga don palat banga thrang ya kani mo tinga poi shate ken and plus nga poi shate ru long kalong ngan ong kumnu ngala komen ken ba poi shate ru namar ba kadi ka ba e bhaban poi shate ru namar ba ki India ba ro khat ba participate ya ka to ti ka Shillong no pade ba kani ke ibaro em kadi kajing yalam lunti ublay em mangan sayo shidu shate ngani perform haki platform ki bahe te kadon le kawe ke episode hadu ba
ngampoi perkhat bangan poi shadu syakmat mo shadu top 6 ti ngala so komen bat long la shuyam mo tu stage nomor ba ngampoi perkhat kin bat poi shadu shatu mo ti tang katahi ngakwa ban bataya ka journey ladi bat kumju ru ngakwa ban ong ye ki khna samla mo mentang ngakwa ba makiru ladi lani ki don ke mo ka activities ka ba kismu tenan namar kindon bet ki jing pressure ya ki lani ki jing kumni kumtai mo maka Shillong no ba hangi hi ken ba nginum berkhate kata nginlong ki khna balong patient balong kam ba ngin be ben ken kata kasap ka bangi terang namar ki am kindon bete kini ki jing penshoy lani kini kitai hindi ka syong hangi ba kumnu bangin long ngin kam ya ladi bat ngkong ngin bu ka jing dwai khmat mo long bangin yo bor dengin bu ka jing dwai tinginum poi hira shudu shani mo te kalong kata ke ngakwa bangan ai ki menshwa em long ngampat tip te namar ba imengar jutep re ba shabar ki penbu ya ka yu mo long ban contact shudu shabar te ka jinjar bah ti isit yalam metang hapo yu ken barang sedang met nasional ken ti hadian habut padi ngan saya kendu parlok aim tu dengan sapoi bangan lecture haki shinong jong ki brio ki bon ba ki shinong ki brio ken bangala julet ki shinong ki ba ngala aklet namar ba ki klumar mo ki kerteng ru ki shinong khasi ken kum ki shella ki dau ki nang tade ki bon ba penursla ti nang tu pade ngasa sedang ban Shad ngasa sedang ban watching tip ken shabaru mo long mental social media lagi yo ha ki beri banabar tenang tu kin sa contact yang ban khat ban one perform chete one eye audition mo ti na ita ken ngasa sedang na ibaret shwa ngasa sedang menta pade ngasa poi shadu shani mo kijing eta kawai te kalong ba ningkong bangin practice namal ba sa kawai ngali ngalong ngadi self train em tika jinjar hakin yang abangan yo nong hikai bangan pha hikai bangan let chete ti nadu por bangan let menchem snem no ya to ka India's best dancer ken long let hinala di nga self train hi ti ngalet chete plus akaway ka financial ti and plus akaway kumnu bangan let marwe ngan poi chete kumni kumtai long ki jinjar ken namar sa plus ngalet marwe ngalet eye audition chete ti kadon shi sian ru bangayalam langi mai ngali eye audition email li jing shisha imtim hi ka shu ayu kani shi alam be i shishong be tu yo shu ayu kani banai dala aktif hadin bakadai kata ka shu te kijing te kilong kita he ba mo bangi hab practice hinala de ndonong hikai namar kiwe ki student ki don ki bawan ni kinong bala pen hikai lupa la ni ki wan bigi choreographers jong la di mga pade long alet hi ken nala di ngalet hi ngatrain hi tinga watching tip hi ya ka namar ka style ngali sa kaway bun kim patte pre ka style jong abang shede afro ken te katuli ka haban yo nong hikai am namar kidai bana international sudah long umdan kay national lu kidang shumi mentasyan hi te long ka jinjar ken ka jingshat te long ala sedang met nadu license hidang rit long ala shat hapo dong ibarat ken block tu jong ade ti ngashat hang tu nang tu pade ngadon be kata ka sub shat ken email yalam match tu ban bin shat yang ti nadu khat house nem pade ngasa don kata ka interest ken bada thrang ha bang kwa be ben lit dakani hi ka activity ka bang kwa ti ti namar ki don ki activities bang shet let ru kum ki basketball ngala let long let lang shatu ba chani tama Shillong no pade ba ngakwa hiya ini namar kan sa namar dang let shatu ka show activities ru kan bun por ngahap lat por shatu chani ru hap lat por te ka Shillong no pad bang thrang bhaya kani te ngalet kani te hadi nang tu pade dala ayat kisnem kum tu ngasatep ken ba ka jingshat ndai ba ba tang jingshat kabun ki style ken nang ta ken ngasatep ki style ki don kita ki style digani ka afro li kadang shumi isyan kum tu hajar kat nure ki khat pra lani kumta hi namar ngar ngadang shute baka hajar pu wei lani pho nada sedang ban train ya ladi kanya kani ka style ban ong ban shat tengala dan sap nadu menshwa hi license tang ban ong ban let through ya kani ka style pade long nadu hajar pho ken nadu banga explore nadu banga sedang ban travel hi marway nga sedang ban tip mo ba kibun ki style kum haki battles ken banga shitlet namar ba
Kidon ba ki competition umde ba ong badan tang competition. Kidon ba ki competition ki de kiwe ki battles de kiwe ki. Te nang tu kanya satip ba o ki style kita. Naling ba ka battles kanya satip ba o ki bun ki style ki don lala ki jong ki style ki. Ningkong te per bangadang audition mo nga let be da kan musim jing shilor te na mar bangal hajule explore and compete ba ki banabar. Te kamdon shoot te kata kamensi man ong bantim. Tang dangalit perform ish don hi itu nervous mo janga ba oni bahap perform mentah ka shoot te ban ong bangan don jing tiang ki wei pat ban compete ngas ngo ba kitur ki de ki brio ngaru ngade ki brio te ka thought janga ka long kum ta te nadu bangas dang ban explore Naman ni dengi explore ni yo bete ki ideas nang tu lani ki mo ki balong creative lani ki thoughts jong ita ka compare te kadon kum ta ken ka mensiam jonga bat ka jing perkhat jonga mo long ba ngam don te kata ka jing tiang enu ka we nga Shillong Mail ba ituru ide ibrio ngar ngade ibrio te long kum ta ken long Habatin pej bahaki ki sharp ka sharp plus f Ka plus F? hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya ka sharp plus f haka jing som Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ai ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam don ka sharp plus f menta ka sni Lawan Ra Shapi, the office, Johor Commissionariat of Food Safety, Shillong, Meghalaya.